Paralog by EH sa sisian pat ni priang sobhaya fi. Siya kani ka channel jong ka 24/7 House of Prayer for all people. Lani ka ying jong ka jing duai. Te kani ka por ni don ka jing ya kren. Ha ka jing ya day bat kani ka baki ong ka Good Friday. Lani ka takasngi jong ka jing syayap ka jong uji sukres. Halor ka ding fna nagamanta ki pop jong kani ka pertei te ngia don rengkat hang ni i paso shan berlendo te ngi priang sobhai pi paso sa sien pat sa kani ki jing kren te to menta ngakwa ya kaban ya kren rengkat bat pi kumba ngi laya thu ya ka jing dei jong kani ka jing yap ka jong trai halor ding fna bat kabangala ban ong ru hagaju kapor ya ka jing mi pat jong u hadin ka jing yap halor ka ding pna bala tepat yo u ti kendiat ngakwa ya kaban ya keren bat pi da ka babu kum ka jing keliru ti kum mangiyo i ya ka ni ka singi kum balong kisni Christmas ru ti kani ru kalong kumju Christmas hoi kadang don mo ka jing bo betik lane fix kumong tin nong wei agar pesan tarik kumtu. Mereka ni don bakakala man kasnem nagawai katarik wei katarik. Te nagaliang jong pi don ban ong ayu haga jing ya dei bat kani kasngi jong ka jing yap bat ka jing mi pat ka jong trai Yesu. Hai. Te hadin ba nilayat mo ha ka jing alam mutrai. Hai. Kalanang syai ba ini. Namar mensua ngi perkhat trai ba kata Good Friday kadai sisya ka sngi ba ngi ngai mau trai Jisu layap te ngi asngusi mo ngi awan de ka jing sungsi ha tendrei ublei walam wala kumaong pi mentak kalanang syai susu namar bawat kitarik kisngiru kikala te habang ngapuson hagini kisini kitin jomlai ngapei namar ngalaban ong ya kani menta kabang ya keren mo pastor kamde bang ya keren Good Friday ngia keren ya ka Bible namar bakadon ka jingyap ujisu bat kadai ka basisya ba ujisu la yap la tep ulami pat te kamde ban ong ya keren mo sepang ka Good Friday na ngia keren ya ka jingyap ka jong bisu haduk atno kalong ka bod man pelaj ini ban suspa yangi naki pop ki jongi kata gre ka bang su kumen tengi su tu ang ne kalong ka ka ba dangila syai bhai ka Bible ka penlong ba ka jingyap ujisu ka penlong ban ka jingle kemen yangi ki khun jong u ke to kum le sibon pasa te haba kum ta mo kani ka sngi jong ka jingyap jong trai hato ka dei ka jingle mat sosi lani ka jing yambriu kumbalong bayap ki ba it ba thon haying hasem namar kani ka jingyap ujisu kalong ka ba plang ala bano kamde ikum ka jingyap jong kibriu mo kibriu haba ki yap swaba kinyap lek kidak telot hadu tak tangala ban ong lese ba ka jingyap jong kibriu bunsin kalong ka jing lenyar ka jing yam ka jing sudu nong ki mo ong kalau katno kalong ka jing du haba ki yap no kibriu hari ka ba kamen kalong ba ka kubor na ka tin jong blai kam don kendriat ka Bible ban ong ba ujisu la yap tongin ya yam dan ya susi dan ingin ya mo indon kanu ka mat susi kam dei ban long kumta kalong penban ngalaban ong ka kubor ka ba ban suspa ingi ban pen ingi ban pelaj ingi ngi sapet na ka tin jong blai ngin se keren mo aduk atno kalong ka bor ka jing yap jong hoi to kumle sibon pasa namar ngi hapsu ya keren lengkot jing sya kani ka bajrong ba pasa tikai ka banga don ban ong haga jing syem bat ka jing lap ka jong aru kumbanga keli api hato ga dei kata ka jing le mat sosi kumbayap ki be it bathon lani kumbayap mo manore mo te haga jing sya le ka jing syem jong aku mangipuli na kani ka kitab ka jong Isaya na kalong ka basan pulai pe hang to lani puli ter nado ka banengkong adu kot siporu la keren syai u blei dal de kuren lang mau ninong itu lepa u Isaya u ong u bala nget ya ka jing panbana jungi pi namar ba u Jisu la ong ba mau i la simno ya kata ka jing sosi ka jing pang ka jing kuslai ka jing jenjar
kajing duk kajing kerduk ko mau jisuhi daladehi ula keren wong ngalawan mo i gani ka gospel kum Lukas na kalanong ka saud khot khat praro ngalawan ya kaban pelino itigi khmat ki matla matla ha ka kan jaman siam nang ta ya kaban pelaj no itigi briu ki bela set bendi ha ka kan jaman siam nang ta ya kita ki bela ban beng do setan tiga ka bangi i gani ka kitab ka jong Isaya rong i bahwa Jisu hi dalade kat kum ka eba wat ununong ya thuk lepa mo nyos pa tam kisnem syabakan wan ka jingkaro la yatu nang ta syaba unsa syayap halo ding knaro la dep yatu lepa bat ka ka ba Jisu hi dalade ula kren ba ong ba kumba la ong da kinong yatu lepa habangi pet ka ni ka gospel kum Markus tu kalau nong keban nengkong nengi pej naru ke dekat keban nengkong ter lai sau sanru labatai bong ke ke bau Jisu udei utaken ubalawan kumbalaya tu lepa te hang ni ke gospel ke jong Lukas ru ngang yu i hang ni kalong nagani ka lanong ke ba ar ke dekat ke ba ar u Jisu idala de wong shisha u kun jong ubriu kemun uteu yala de kun briu kemun ukren yala de ba udei yakaban syayap lane kumbala temu kumbala bu hidau blai hen recorded yauta uban dino yanga tiga ke jing sutu jong ang ni kalong ba malarangi ni sya syukur mana sultan mut kalong bangi di arsien yo Jisu ke kam dai syuk kapor bandang lemat sosi lane bandang pang nut pang mensiem kumba pang habayap ki i la thon rei ka dei kata ka jing sok kemen ka jing songu ya ka ka bau blai ula pendep ban kit ban ba ya ka pang ka krau ka jenjar ka jonga ka jong kibriu baro hagani ka pertei to te pasa ngan ailat biang ye pi pidon ayude susu ya ka ban ya kren su halor ka di kebenta kuma pen iro lembaga ketia kuma pilong mene kene kitab Isaya san pulai ka basngok men kalong ba u Isaya ka to por u im ha ka jutang ka barim rei u yalap pade ka gospel jong ka jutang ka patmai namar ulayo i ka ne bi tikni ka basu komen ma kum ong kene ka subject ka bajrong mo tenda ingin jusim kendiat kini ki khot Isaya ka long basan pulai di khot ka basau terterin puli yang ni shisha ula ba ye ka jing kuslai jongi bat ula kit ye ka jing susi jongi penban ngila nyeu u bala penmong bala syok do blai bat bala penjenjar hang ne ngi i ka benengkong lo hang ne ba ulaba ya gejing kuslai jongi lanangi pej ha ka tin Hebrew le kalong ka ba jeliu ba long kala kentup langi ka jing pangru kami kata tin Hebrew ki ang koli kemut ki jing pang tik ni sutu ne ba bau Jisu lo ding pna ha bau yap ndei na kam ta yala de nam ta jongi udai kun lang brod jong blai ba janai uba klempop ban ba no ikita ke jing kuslai jongi ye ke jing pang jongi tendai long ba handai don ki bru beden mar kim sutu wada ki jiru mo kim la ban priang mo long kila nyeu yu bala pen mong bala syok do blai don wat hadu kini ki si ba mentaro don ki bru ki ong tau Jisu yap kum no ta ki ong kum no yap kat ukun jong blai tiki kila ban perkhat ki ong don ki ong yap terus nei kadai ka papa kelas bun kata namar bau Jisu la yap na ka mentajong i dekat basan handai la penmong yo ne namar kirengkang jongi namar bakibriu kila le pop na do bau Adam bat ka im kila le pop kemut kibriu kila rengkang kila le pop te ki don kamyo nong suspa kadai kila da klem nong suspa kum nong in yo jing pen em long la penluet je u namar ke jing le bom hok jongi kajing pencitom kajing suk jongi kalau long halor jong u bat da ki jing jam snam jong u la pen kia yang ani ke kubor ka bakha ngalaban ong kani kajing yap ko jong u Jisu kalong kapen kalong ka ba kajing pen kia ini kajing pelat ini ya ka mensim ya kajing mot berkat ya ka metro pikani kajing yap u Jisu kalong nong kum no ban penlong yang ki bajana ngalaban ong
kade. Maka jing yap jong Jisu kolong ba ula suspa lut yangi ya ka mensim jangi ya ka jing mot berkat jangi ban pelak ni ka jing sate merau setan bad ya ka metru ko mangila puli mene balapan khia long ni da ki jing jingam snam jong u lapan khia yangi maka to ka snam ka batut na ka met Jisu ka sat no ai ke pop jangi kade ka tu ka snam ka balang hapo ka met hapor bat tit yung Jisu daw sabuk katuka snam long kapan khia i ka jing pang jangi teng laban ong kani ka de ka kubor ka babha teng ai ti ai la ti biru to ko blai sibun tege i ka ba nga yo i kumba pila ya thu aga je de ka snam ka jong Jisu te ba nga pet ne kani ka tien ka job lai ne ka sti ka nong Hebrew na ka lanong makhandai ka de khot ka ba ar phu ar phi hang ni ka tien ka job lai ka ai ka jing batai bat ka yathu ka ong ba klem ka ba mi snam phi kham tama ka jing ya dei jong ka ne ka kiniam mo kini kiniam ki hable itu ka jing kenya wat haki Israel ru ublei ai lama Moses ban le i ka ni ka jing kenya mat sa shim itu ka snam ma tu ka snam ka long ka dur jong ka jing penyasuk na ni ka jing ma pi gi pom te hang ni ru la tho bat ko ong ba haki ek baro phi haka an aba an kemut haki anyam ba klem ka ba pen mi islam omdon ka ba map ya ki pop te ke pat ka ba ngi yo i haka gospel kum Yohanes na galanong ka ba khat khandai khot ba lai po te ko mangila ya kren ru mene ba Jisu wong ka de ya khunu brio ba de ban lek ko mala tho te hang tu ni ba syabun yap lo ding naru udah perta uong ba la pendep haba ula di ya kata ka ba jau ka ba ketang tenga so thu kat kum ga e ba ka bible ka ya thu ka long ba kum mangla dep kren Jisu la dep sim ya ka ba ketang ka ba jau jong ga jing im jong ni kibre te kam dei su mo sai sien pat ban pen kan mau bandang le mat so si la ni bandang le dio haga jing ade jing yap ko jong Jisu re ni dei ban kemen ni dei ban ai ngu yo blei namar ba ula pendep ya kata ka jing kenya ka jong u ya ka ba daladi u blei kumala tho ula pendep ya ka ni ka kam hi te kumbangi iru ka ni ka jing tho ru na ka stiki Hebrew kalau nong ba sipo pi yang ni ru kumala ong ba namar ba kini ki jing kenya kiba hakiniam daga bakan tup pi kiniam per ala ban ong ngani kapor ne kani kaniam jong ki jiru ba khot ka Judaism hi ha jing sha ki le itu jing kenya ki ke ko mau blei mo ngala ban ong ba ka dei tang ka serngyu rei kata ka ba pan pau shisha ya ka dur ka ba shisha ka dei hau Jisu bad hang ni ka ni ka sti Hebrew langi puli le ka ni ter haduk bakut kala bat tai ma nang ni kala nong wa sipo ba kata ka jing kenya jong Jisu ya la ka jong ka met ba umon syu kum itu jing kenya mo hisien pilapan kan mau kan ma na ka kitab Isaya ro ba blei na ka kala nong nang kong mo mau beli uang ngalang ya itu kijing kenya ki masih ki belang ki siar ki sim ya lah apa dong namar pola dep pendep bau Jisu uang ya kamet jong ala kre teu Jisu la pendep ini kijing kenya halor kedik penabat tang sisien ya kaban map no ya ki pop ke jongi kumba ula pertalo ding kena apa ula sim ya kani ka bajau ka baktang kemut ngi ngelalait na kata kijing pensitom kumbala ong ka ketien jomlai ni kitab Isaya pulai te ngimdon kam syu ya kaban dang perkat ni kita gi jing kenya kumbale mo kinong kenya namaru Jisu la de pendep ya la ga jong kamet ka jong u te to pasal ngai lat biang ye pi don ayu susu ban ong halor kani kaban te setnat mo bangi ba pilapan kan mau ba Jisu ha ba la di ye to ka ba jeu ba thang bad uang la pendep hoi la pendep tingi ngim don kam syu ban di i ke jing thang ke jing jeu maru Jisu la di nak banta jongi nak ba buro mi ki nong pej ru mo dai bangia kren hang ne bangia riki bangia riki benyo ne no dai ni kemen ken kadai abadon ke jing kemen kemot
kami ka jing riki la ban ong mo ka jing pu sam riki tingi ya kemen namar ka daw kolong ba ujisu la debdi ya kata ka kuri ba thang jongi ngim don kam su bandi mangi ngidon kam bandi ya ka ba bang ba thiang amen la kren chisin ba wat khuslai su fin ya bam ya ka ba kleng bam ya ka ba thiang tika ka jing yap ko jong jisu la weng lu di kita baro kum ong kata ka gospel yohanes kalau nong ka ba ningkong de khot ar khandai mo yo ani sabo yo i jisu wong hakmi ukun lang brod jong blai ubakit no iki pop jong ki briu hakapatei baro kadai tang kawai kalong ngistanat habang ilai jalap haki surok ne hangono po hospital kalong simple ba pastor simple kumno jisu layap namar jong ajong pi pidiang no yo u ngej no yo u iki pop jongi baro an saj no daga snam jong u nang ta ke jing kuslai jongi kit la kit mo u ngim don kam su ban tension kapas nusi kalong baki briu kat ikani ka kubor ka ba kraw bala ayangi ba jisu la ba no la kit no ibreu kim la ba su tu ikani ngalaban ong ngihaban doa jur bagi berikin yo ikani ti ngilaban pe kendiat mo pastor pen kan mau biang ngi ketoka ka siti ka penengkong jong petro sang tu keni lei kalong ngalaban ong da ka pasten sunon mo la pendep isaya mene ong gumno kato kalong hato pola ya thu ya kapanuan mo andre ikani la pendep ikani ka siti penengkong petros kalau nong ka ma ar ka khot ka bar phosang to la tho kumne u badala dehi ula bano iki pop jongi haga met jong u halor kata gading kemat hading pna ni ula balut ma u halor gading pna iki pop jongi haga met jong u habala yap no seki pop nginyo im sakahok pi habang ngej no yu jisu ba ula yap no ma jongi ka pop pop jongi kayap no ade kata ka ba kraw hadu kata pi namar habau adam ke im kila ila pasya iblai kapop kelarung apo jongki Hei jisu la ya palo ding pna habang nge u kapop apo jongki kayap no kade bun gibri kong wat le pop le da kani le katai le da kaniam kamla ban long kunta namar kani kadi ka jing sabo jisu ulayap nam ta jongi habang nge kani kapop apo jongi kayap no haba yap no kapop ni im kuno ni im da ka hok nang ta susu long ubada ki jing jingem snam jong u lapen kia ya pi lapen kia ya pi seku laranga pule marwai mo ngalapan ong lapen kia yanga ringi pule hang ne ban ong ki kinong pej baro mo lar hidon gi jingpang hidon jingpang ha kamet hidon jingpang ha ka jing meje berkat ngalapan ong haki benta baro pi lara pi nge ne ke tin jong blai long da ki jing jingem snam jong u lapen kia ya pi mnon kam sure ban lut bai dawai ngalapan ong sunan da kata ke tin kam su tu lut baro nginget sisa kam su tu lut bat nong kendong bat baro gi briu ngalaman ong no sendon gumta lara pi nge sisa ne ke tin jong blai da ka pi kam kenti pi nge je kane ki jing pang ha ka met kin kia lut ka jing mo je perkhat kan laj pha bat ngalaban ong ki e ki barim ko ong mo si ti ba ar korin san kan nyau wei ba don ho kris long jing thawat mai ki jing khuslai ki jing le reuniam kum ong no don gibril le ba perkhat yong good friday kumut kadi ka singi bahap ban phong sut yong jan yong le sumsi kata kalawai mo pastor kalakut kata kita kim dei su kiniam kirkom kilakut no ngi im menta ngi sngongu namaru jisu ula kitlut igi pop jing khuslai jongi baru tong it to kumle sibon pasa tikai ka ba phila kren ni hagani ka banta shukwa ban bu hangni de kani ka tien ka jomlei naga sti seginong hebrew hi nagla nong ba ar kani ka khot ka ba khat sa tikai ka bang i hangni ka long ba ka ai kani ka jing ye thu yangi ka ong ba kum ju ru ma u mo kum ba long kita ki khun la shim bantai ka ju hagata ka do bat ka snam bat ka ba sotanat kum bang ila pen kan mau sai sien kum ma ula perta halor ding fna ya ka jing ye dei bat kani ka jing pendep jong u yang ni ka kam jong ka jing yap ka jong u halor ding fna ban kit ban ba ka pop ya ka jen jat kuslai ka ba thang ka ba jo kata ka jing sosi la ni kata ka jing pendep la manong kam niam baro mo kum mangila ya kren ya ka niam men swa teng i yang ni kalong bakaya thu ingi kong ba ma uru hakaju ka rukom pi da kata ka jing yap ka jong u ula pendu no khot ya uta uba don ka bor jong ka jing penyap uba usoitan tito pasa ke ya ka jing suthu ka jong hang ni ka long ba nga ngayu i ka long ba ka jing yap ka jong jisu lo ding thna
kaya per kum mangle keren na ka jing yap jong kiwe pat kiriu niam la ni kita ki boong kinong ya thu lepa la ni kita la manong mo ha kiwe ki niam la mandon ha kan dur kumong ki pandit la ni ki guru la ni kinong ya thu lepa la ni kita ki nong yalam mo kinong ki founder kinong shem kinong seng ya kan niam te kan ni ka jing yap ka jong su ka dei hi kata ka jingle isen e jong u blei yang ni kibriu akan ka pertai ban simno ya kan ni ka jing yap ka bau sultan ula bat ya kibriu la le ben ni kibriu ya ka ba ngidei ban kemen te ko pila ong mo te ngakwa ban ong pat ya kan ni ka we ban keliru te haba kum ni kum mangila ya keren hato kan ni ka jing yap mo to haga pertai selensar mo kum baki ong Christmas ki kamsu re kan ni ka jing yap uji su ki ong ka Good Friday mar ki simba uji su yap ka sitoding tadau ki ong ka sitoding mama te haba kum ta kan ni ka jing yap ka jong jisu haloding pna ka jing si ayap chung hato ka dei ka jing le niam ka dei ka kam jong ka niam ka kani kam dei ka jing le niam ka dei ka ba jisu pendep hi ka dei ka jing pendep jong u ban su spa ingi ban pen imingi ban pen khia ingi ba mangingin long ki ba like lut kum ong mo jisu long ba phi thu i ka jing sha kan pelaj no ya phi te kata ka dei te kani kam dei ka niam kam dei ka ek ba shuya mudur nama kan niam musin ka dei ka jing mudur mo ka dei ki an ki kanun ki an ki kanun nang ta ka jing mudur briu dei kani ka dei ka jing sisa bau jisu ngasnat ba pila puli ka ni meneng na puli sin ka bha ka Hebrew kalau nong ka ba ar ka khat sao namar ka tang ba kita ki khun kilong kinong yo bentana ka dok snam apostol Paul kuren chwa ha ka jing ya dei ka dok kuren chwa ki khun ka dok ba ki kimi ki pa ki don ka spa ka pho ka jing ke jongki ki yo pateng ki khun tengiru ha ka ni ka jing long men sim ma u hiru da ka ju ko kom ula sim benta na ki ju ba da ka jing yap unyo pendu no tau badon ka bor ka jing penyap tau long setan ke jisu halor ka ding pna setan dang berkhat ka tola biang tep ma jisu marsin ke ding pna yo setan na suyu be tlup tok mong ka to Genesis kalau nang ka balai di khot san mo wong utang sembai jong ka briu ko jisu ka sembai jong ka briu jisu un penwet ka kli jong me ko jong setan yo setan ko layap lakut non di hang ne ko mala puli mentang snat long ba da ka jing yap jong u la pendu yu tau badon ka bor ka jing penyap baru tau long setan ka khot khasan kham chai chu bad ba unyo pelai kita baro ki bada ka ba shifting kitu ki biru ba shifting pi babun ki bri ki bom patip jisu mo pastor babun ki shifting haba pangru yo sayap tang ka jing shifting sudah ka perthei ka dap ka jing shifting balai namar ka daw kolong ba ki klempat yo igani ka jing sisia kim tip ka jing sia kim tip jing sia dai mangi pade ujisu lawan ne kumno ban pelajnyo ikita ki bala ban de ka jing shifting baro sirta hapo ka jing long brau ki briu ki la long brau ka jing shifting dap ka jing shifting ni aingo ba mangi ki briu joplai ki banget ngala banong ki banget sisa ki la lajno i ka jing shifting ki la job kim shifting su i ka jing yap kim shifting su i ka jing pang kim shifting su i ka namar balai bala pelaj yang ni khubor ka ba to kublai sibon pasal ka ka ba philapan kan mau nga sukwa ban pan kan mau biang ya kanika kitien ka joblai ko mangi ina kanika jing tho ka ba kat kum na ga gospel ka jong Lukas nga long ka ba saud khat ko khat pra ti kata ka ba ko philakran mut ka jing yap ka jing mi pat lawanong ka juk ka por ka jong Jesus Christ ka dei kata ka jing kemen ya ubriu baro kumba ni imo hawala kha Jesus ki angel ki penmana ki ong ka jing kemen ya gibriu baro aba ublei soba te ka jing yap rong lawanong kadi kejing kemen marla la pelaj ya kejing long mra te sngap hang ni ujisu kuren ya gani daladi dag ba usim ya gani ka ba la kren hi dau Isaya mo te mo kuren ya gani hagat ko sinong Nasaret wong mensim jong utrai hanga ulapen sle yanga ya ka ban yalap ya ga gospel syakibaduk nang ta ulap ha yanga ya ka ban penkia ya kita ke bala pai donut nang ta ban yalap ya ka jing pelaj ya kita kiba la syaset bendi nang ta
ya ka jing pen pek pat ya ki khmat chong ki ba mat la bat ya ka jing pelaj ya kita ki bala syak ban beng hi te ki ka ba ngasunat hang ni hang khot khat khandai le ka ong ya ka ba un pen bena ya ka ni ka snem ka ba pediang hun jong utrai te ngala banong kumbau la dep ong la pendep kemut kadai ka snem kadai ka por kadai ka tarik wala ngimtip dia kata tarik lani ka sengi ka batikena lani ka snem ka batikena tenrei ngangek kat kum ga iba ka bible kala yatu pi kadai kata ka snem ka por ka tarik ka sengi ka ba pediang hun akmat jong blai daga jing yap ujisu halor ting pna ya ban pelaj yangi na kita jing syate syakum ka balong ka bor jong ka jing yap lengba usoitan to pasa ni don sang kendiat ya ka ban kren ka ni ka por te susu ngakwa ya ka ban ailat ya fi don ayu susu ban ong haga jing ya dei bat ka ni ka sngi ka bangala ban ong ka ba kraw ka ba kaben ka ba kordor ya ka bangala ban ong kita ki bom pat sautu ba pli kinang perkhat da kumwe nrei haga jing sya kani ka ka sngi ka ba kraw ka ba kordor palat don ayu ban ong ka ba sungbang ba ko ba pila pule mentane Lukas kalau nong sau di khat khandai khat pra khat khandai ngan puli ka ba khat khandai ban pen benai ka snem ka jing piang hun ka jong utrai haba ujisu uyap hading pna la pediang yangi he was rejected dia mangi la accepted exchange kalau ko mangi exchange ki kali mo tu aino to kali barim jong pin aino to ka batmai kadai te kato Isaya san polairu kadai ka kubor ngalaban ong kadai ka bayau jisu la penstomben la reject you tela da don mano ki breu ki ba pek ya kani ka jinga kren jongi ki bala sya reject la kadai hakmat ublei hakmat ubriu hakmat ki bahingesem hakmat ulok kalok kum teteter hakmat ki palok la da pila sya reject kani ketika sengi bau jisu la pen bena kasngi kepada priang hun ban accept ya pi sa ublei namar habal reject you jisu la accept yangi la syabom la pensitom ya u layo mangi ka jingkia la ngusi mau layo ka jingkemen ngi layo mangi kata ketika ka best plat ngalamanong takra ngim don por mo pastor ban kuslai ngin kuslai ke la don mono bapang basitom sesin ngaban mo pastor la don gi bapang gi basitom gi bangiru ngi la doai long bajong pi pimpat yo jing penkia ngamot ban ong wan hagini gi sngi hakmat ublei pediang ya gani ke kubor pediang ni ke tin ublei ong bet try melayap namar jonga lapang namar jonga ngam don kamsu ban pang namar ka jingkia kalawan sanga try ngam don kamsu ban kuslai namar try mela kuslai mame ngangade ban kemen kata kade ka biang plat kumong ka to ka stibar korin prakhandai mo ula penlong duk yele di ban penrus pa ingi la don mono ba pej ba ong nga boduk nga ba jenjar nga ba kuslai pediang ni ka kubor simene ka kubor kelapa mut priang yu jisu bat kasnam ju kan saja pi pinlong accepted hakmat ublei kata kalong kepada kampal to kublai sibun pasa te stang kawe shua bangin sange no pasa ni kapor te kum bangiladap ya keren ujisu haba uyap lo na kadai kata kajing kenya kumong ya ka met ka jong u te haba kumta pasa ngakwa man kali pi lada kibriu mo kibale niam kidang kenya da kamasi ka belang ni da kasim ni da kanono ka jing kenya atau blei udang pediang ya kita kato ka kamla asu kato blei wong alangia ko mangala keren sisin ublei kato sobasu la asu ban pediang kila ban le tang bahau blei la asu ban pediang namar fi kalong ne te pasolong ujisu ulong ka jing kenya bajanai kadai te mla asu ban ong da kawai pat kaktin janai ujisu ulang kulang berod bajanai kajing kenya bajanai ula kenyahi mau ula pendep hi mau ublei ula accept 100% pimla suban an
nama ka Bible kong pimla ban penduna pimla ban pentam ya ka bau Jisu la pendep 100% pidon kam manchu accept ya ka pidon kam manchu nget ya ka la pi persang biang ban le de ki wei ki rukom ublai wong kalong gajing thala kade ta gade gajing sisa kata kalong ka ba ka Bible ka kren ngaro nga menjur pasal kata mau ublai wong kidei kijing thala ngalangnya ikito baro tengmut Jisu la de pendep ya kajing kenya hidala de na kamta kinyam baro nam ta ki breu baro te anam don shu da ka wepat te kumbaga Bible hi daladi kala ong mo kenika kam apostol kala nong ka ba south khot ka khan ar anam don shu kata ka kerteng hang te ha beneng la ni hang ni khendau bala ai ki breu ya ka bau blai unang pediang Jisu hi daladi kumengi ka gospel kum Matius nagala nong ka ba arpupra nagat khot ka ba khat pra haba ulawan nak senran hadin baula mi pat naga jingyap uang la ai hanga baro kabor hang te ha beneng nang tang ni khendau na ta wong ki lek ya thu iki breu baro mo pule ka to ka arpho pra Matius khat pra hadu arpho ya thu hikai iki baro ika mangala hikai pi te kani kapor ni aingu yo blai ki paralok be iet ki ba jupet lengba kani ka jingya kren ka jongi hot kum ki breu ngim so thu lut ngim siam phang lut henry to ngin ngek kumba philayo snga ya kani ka khubor kumba ka ktien ka job lai ka ong klem ka jingek ka siti knong Hebrew khat wein riu onom la ban persobhayo blai te ka ba don kam kalong bengi de ban ngek te nang tasu kumau Jisu long wat te pen sa shem ti ten sa pli pan ten sa ai pi kata kalong ka ka bau blai u ong ko mengiru kitab Jeremiah kalau nong balai pulai kot ke balai kong kot kerpat yang ong trai dengan pai ketien ya pi bangan pen i ya pi ya ki ba krau bat ki ba ya ka ba pi pimla mastu de ko ba Bible ka ong shu ko mau Jisu dalade ula kren gospel kum Yohanes lenong ka ba pra nag de kot ke balai po ar kong ba pin yo itu ya kani ka jingsha de kata ka jingsha kan pelait no ya pi de paralog ba iet ya kan kapor ngimla banyak keren lut ngidon sibun te syo bangin sange no ini ke jingkran pasya kwa pin yalam ke jing doai te ki paralog ba iet kwa ban yo ke jing doai mo kumbang la keren pila ban bu ke keti ke jopi ke syadam ke jopi pasya shan bol no in yalam ke jing doai ngin ya so lang kan kapor to ngani adwai kan kapor aingu ime ko pang kan kapor bangila yo ya kapan ya kren ya kan ketin ka jeme ko try ba me try mala yap nama jongi bangingin yo jing im try mela pang me try bangin yo kia bangi mela mat ya jing sungsri bangin yo jing kemen bangi mela pendep me ong la pendep try i aingu ime ngi pediang ha kan kapor nga dwai ru ya baro kibio sngo bat kibio i atry nga dwai ka jing ker khu ka jeme ka met ka men sem ka jing mot berkhat baro try ki jing pang baro ka teng jisu nga demak ke de ban kia ramanta da ki jing jingam snam jeme try la pen kia ka jing pang jong ki jing sem jengki bat kijing don kam jengki baro try melong ublai bo pendap penbiang ko try ngidwai kini baro hak kerteng ko jong Jisu ngipan amen te kublai sibon ko ki perlok be iet ki baju pek ya kanika jing ya kren ka jongi tingin se sempat ya fi pila ban pek kini ki number ka screen ko mangila jubu ang ni te kumbala judon bunru ki bawan ban pha duai kani ka jaka kila yo ru ki jing pelat ka jing pen khia na utrai phiru phila ban le kumta utrai un ker khu ye phi don kan wono ka jing phi don kan wono ka jing jenjar ka jing ban khia ka ba ka do ka pop usoitan ni kinu wono ka jing te ko sobha phila ban wan shikani ka jaka train ker khu ye phi ne shem ni don hang ni kinong duai ar sau kanta na kamta jong phi ka pli kublai shibun